Khasi Students Union KSU West Khasi Hills District Unit kalai kendo bat IT ru da ka jingtho ha ka Heman Nayak Deputy Commissioner ban pan Jingshai halor ka Jingslam ban Sdang ya ka academic session han Nongstoiñ Polytechnic. Habakran sikilat pathai kubor usamla Copperfield Cardoso Education Secretary ulaang bagipat ba ka Nongstoiñ bat West Khasi Hills District kila up commitment ti ban pleno ya ka nikaslam puli namarkan long ka jingmento ya ki samla puli. Ka KSU kala kerpat ya ki bor district ban ai Jingshai halor ki daw jong ka Jingslam ka tarik ban Sdang ya ka academic session bat ki jing ba day bat ki try jaka ya ki ban nakal yang ka Deputy Commissioner kala ong bakan sepet bat tuklar kham kloy ya ka nikakam. Halor ka Benta jong gajing Islam ban pleno ya ka Nongstoiñ Polytechnic kawai nak school kiba kongsantam jong ka district nakamta ki kena pule kiba latrang ya kan ka school ba kan yok ban yok pule no ha kan ka school ba kawalong kawai na uthit jong ka pule pati ha ka district ba nila yok ban ya kenduk ya ke DC jom ke West Khasi Hill banyak clear ya keren halor kene ka benta ban pleno ya kene ka school khnang ba khna pule kene yo ban pule no ban yo ban penyak no khmat ya ka jing pule jing khna ka la thrang na do ngan shwa bat hadin bang le kenduk ya ka Deputy Commissioner jom ka district kejongi kalau pular ban turklar ya kene ka benta ban penyak no khmat ban nom persem syu nak benta ka jingpli ya kene ka school bat ro ya ki kendrum keram ki badon lang ha kete ka school namar ka jingbom ya sha jong ki try jaka bat ka Department of Education halo ka jingthongkam ya ki lan donors jong kate ke jaka te nakaliang jong ke DC jong ke district ro kelakular bantu kelar akan ke ban panek jing pusai halor kan ke benta nak benta ba kanom saten ka jing pli bat ka jing pli khmat ya kan ke school ba ka jongi hapo kan ke district te nakaliang jongi kum ki dekot jong ke seng di sengu ya ke DC kepala Shillong ya kan ke kam nak benta ban pilihan baik pilihan nanti baru ban tuklar kham kloy nak benta ban yok ban pri nak kan sekolah kenang ba kan long ke jinyo nong ya ka dong ka than ya kemi pa ber kham tam ya kena sekolah bela trang ban pule ha kan sekolah Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya